Presiden yang Ribuai District Congress Committee dan ban pensai kan tu ni kalau kebede bat ki kam jongka ima kebede bat ki jinglong jong ki parti berper kam tam kebede bat ka parti kongres ke dunia Ribuai District menin ngidangi ka don ka program kepala pediang sumha ya Dr. di Lepang sang parti NPP kadon ru kajing ikut kubur ka BD ban ong don jing mai ka parti kongres Ribuai so persai pi ba kam don i ka kumpeta kum ka parti kongres ngidang long ka we ngidang ya teli adu mentah ki bun ki nong yalam adu ka to kan ni ki balami de ki bun balang bat ki pai ru ki don le senia parti kongres ka jumi aku berde bat ka nongpok kondusi bat ko umroi kondusi ko pangidon ke MLA arngut na Ribuai kirang tristom kat bala ha ka bangin la bandang perklan cucu ke parti na ka pos por ha ka berde bat ka mauti kondusi ka umsling kondusi bat ka jirang kondusi ru idon ke jing tumu ko berskem ha ka bangin tristom ha ka ne MDC election ka bangwan ha ka bangin la bandang perklan cucu ya ka parti ke jumi na ke pos kidon ru ki jingmi ha ki kot kubor ki bala thok pensai ador ka kitu ki bala punya sok sha ka parti NPP menin ke singi nopo kidon ber pensai alor jom ka tu kan ni ki rurang ba ang tu ka pau ide ki nong tre jong ka kongres re kum ba Najim Kharmal ki la de unong tre jong ka BJP aga election MLA ko la de u de unong ilam hakmat jong BJP tingim la supan kam u kum unong ilam jong ka kongres bat ha ka bede bat ki arngut ki urang ba kum ba ranggan sai makdo da ba arbi sedap ki de ki nong ilam aku bela de ki bela kersan ki wi bat ki parti tingim la supan ong ki begi de ki nong ilam ki jong ka sen kongres le la de ki bela punya so ile de se ki wi pat ki sen sang perthei nomor kata semua persai begitu ki baya so ini ki kerteng ki dia penong kim di ki khot ki papura jong kongres nomor kim don cupot ke kongres la kham slam jadi nak ta kadau som persai hukum ke parti ngidang long kawe ngidang ya teli hidup mentah bat ngidang ke thong banang tristom kum bagi pat ba ki la ai ke jing kersan ya ka seng kongres hanopo kondusi bat ki di ki kondusi ru kadika kamram ke jumi bagi nang dei bandang pengklan cucu bat ba kumbangi iya ka jinglong jingman ha kari India hai barok kawi ya kane ka revival ke jing nang ki imbiang jong seng kongres kamtam ya ki resort ke pamda sengi ke bami kamtam ha ki lightly ki jela kum ka Chhattisgarh ni i bakalong clean sweep ka seng kongres ang tu kawan biang ka bor din bunsnem nang ta po Rajasthan ke de ka mandate kan di patba kila ai di kersan di sang kongres menthai ko sarkar bat kumjuru Madhya Pradesh ni scam anturu ka kongres ka don ka nambar ka biang na ka benta benthau ya ka sarkar kini ki jing kela ki bangi i bahakari baru kowe ki don ki jing kela ba ki la du ka jing sania ya ka sen BJP bat khamtam ya ki weide ki parti ki baya jan bat ka hapo ke NDA kalau don ka jing sngau bitar na kaliang jing pai-pai la dengi keren ya jing kiudor jong ki marbam mardi la dengi keren jing kiudor jong kumpniang dengi keren jing kiudor jong gas ka jing pentri kam klem dei por ya GST ka jing pen klumar ya ki economic policy hapo gari ka jong ni bat kidang bun ro ki jing ki bakum ki nongrep ki syam ni ki jela ki bubun hapo ka ri ki jong ni barok ko we bagi babun ke jing suicide lane ke jing sedin fasi jong ki nongrep yang ngarakin ken ya percentage kala kiu hadu kata-kata ki state hang ti hapo ri India ke jongi de nang ta kadau ke de jing dom ke jong ki ya ke sarkar BJP baru ke jing bomla ke jong ne sarkar BJP nam ta ban syakri khamtam ki nongrep de nang ta kadau ki pai-pai ki babun ki la kelamanta bat ngej scam ba ka ni ka election MP ka banwan ka seng kongres kan le ba kan le khamba bat ba nginio biang ngej sengsar hang ti hedel hi sarkar pedeng bat hukum ju hang ne apo gejala ke jongiru kumba ki pai-pai ki ju ai ke jing
kersan ya sen kongres hanya puak ke mensua angin scam hanya MDC election ka banwan berkunjung ru MP election ka banwan ka sen kongres ka ba baik na ka dau usuk kup seliang sem seliang ka bom nyu seliang kemat ya no bat ka balale sibun ki kam ki babha na ka benta ka ri ba jai pendriu ki ba gen ai biang ngin sania nang bingin la ban ai ngin sakri ka babha na ka benta jom kane ka state ke jungi bat na benta ka ri barokwi